Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang bha subscribe na manta Penthanda u sambut menteri Rangba Kejala u siang bhalang dhar babar ngem gi Karbi Student Association ban penjia kumapo ojala Manipur lada ki jaka jongki kinlei support jala Meghalaya u sambut menteri Rangba Kejala uba siang bhalang dhar ula penthanda ya ki jingkren berngem u nong ilam ke Karbi Student Association u mirjang kro uba ong ba lada ki jaka jongki kinlei support Meghalaya kalak banwan ra ya ki jingdia kumapo jala Manipur u ba siang bhalang dhar ul ong ba kibriu kidon la ka jong ka jingmut bat u ABC ula ban kren ya kano namar ba ka dai jing lai luit ban kren han rai lada tu kala ti kata kala banwan ra ban ka jing bum sultanan ka jong ka dur ka jong ka jingmut u ABC ula ban kren ya kano namar ka dai jing lai luit namar ka dai jing lai luit ban kren han rai ha ka bukun ngi kum ginong elam ngin rai ka ba tam e ki pat ba la ong ba siang bhalang ul ong ba ka jing lek jango syakatai ka than kalong banwan ra ya ka jing shngan jong ki pat ba ka put bat ka community kan sa ya khai pot syaka sarkar ban lai ka bron kam ngidon hang to ban sngap ya ka so jong ki pat ba phiru phila ban ong kum chu han rai ngidon ban sngap ya ka so jong pat ba la ong sambut menteri Rangba ha ka singi balang ba siang bhalang thar ubadai u chairman ka regional community jong ka Western Hill lembat menteri ka sarkar Piyush Hasarika kila jurib ya katan kan duli sibenta pun pempet ya pur usam hapaden ka Meghalaya bat ka Assam